Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Ki paidbah na ka san shnong Iooksi Pyllun kiba kynthup ïa ka shnong Priang, Umdenleiñ, Iooksi Ka'anmynsar Thlongmu, Iooksi Ïapkhla bad ka Tongkait ki la ïa mih sha ka jingïalang u Ma Nehemiah Tyngkan kum u kyrtong MLA ka Congress na ka 4 Mowkaiaw constituency kaba la long ha ka madan Iooksi Ka'anmynsar, West Jaintia Hills District. Ïa ka program ha kane ka sngi la pynïaid da u Ma Leonard Rabon, uba long president ka san shnong, ha ka jingïadon lang ki waheh shnong na katei ka thaiñ, ki nongïalam ka seng Congress bad kiwei kiwei de ki riew rangbah kiba la wan ban kyrshan ïa u Ma Tyngkan. Kine ki paidbah naduh ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla bad ki heprit ka san shnong Iooksi Pyllun, kum ka dak ban ai jingkyrshan ïa u Ma Nehemiah Tyngkan, ki la ïa synñiang da ka pisa katba kot ka bor sha utei u nongmihkhmat kum ka jingkyrshan ba un ïaid shakhmat ban pynkhreh ïa ka jingïakhun jong ka MLA 2023. Kum u kyrtong u ban ai reng ha ka election jong u snem 2023 na ka 4 Mowkaiaw constituency, u Ma Nehemiah Tyngkan haba ai jingkren u la kyntu jur ïa ki paidbah na kine ki thaiñ kiba don hajan khappud bad ka Assam ba kin long kiba ïohi jngai haba jied ïa u nongmihkhmat uba trei hok na ka bynta ki paidbah ïa kiba u la angnud naduh mynshuwa. U la kren ïa ki lai tylli ki bynta kiba long ruh ki jingkyntu ïa ki paidbah kane ka constituency ba kin sngap ïa kaba bha, ban peit ïa kaba bha bad ban kren ïa kaba bha. Bad u la ong ruh ba lada kum ki nongkyrshan ba radbah kin shim ïa kine ki bynta, u kyrmen skhem ba ka jingjop kan wan ha katei ka kynti. Uba ai reng ha kane ka kynti na 4 Mowkaiaw constituency. Baroh ïa ngi ki kheiñ ki sniang, mynta ka sien kynduh bad pliang. Ngi sniang baroh ïa u nongïalam, to trei shitom, wat la ngi hap ban ïam. Ngin ym babe ban jied ïa une, shawei ngi pyni naduh nangne. Ki nongkyrshan ngi dei ban long, ym ki nongkhwan ïa pisa song. Shano kan poi ka dak bynriew, Lada phi pyrkhat ïa ki khun ki siew, pyrkhat jingsuk ka jong ki khun, ba lawei jong ki ym don nongshun. Ale baroh kyrshan da ka jingïeit, ha ka pisa wat nym shah pynbeit. Ym don ba lah ban thied jingsuk, lada u riewspah ne u baduk. U khun baduk ka sngew mynsiem, pyrshah ïa ki heh spah ba khraw ba tri. U ïeng marwei ha la jong ki kjat, jingjot wi wi wi, naduh ki man bei ki man pa ki khun khynroo. Sngewbha him ïa kane ka kam, kam ka kam ka ïong phi, ym toh ne ka kam ka ïong u man ka ïong ma ne. Him ïa kane ka kam hapoh ka dohnud ka ïong phi, ïa kane ka kam u man ko u pur ko ha ki thied snam ki ïong phi. Neibynta ka burom ïong ka dong ka jngat, neibynta ka jingjop em burom ïong ma Rimia Tyngkan ha une u snem 2023. Te phi, em shibun ki jingkynjuh, ki jingeh, ki wa daw chem i mynstep mynkawi. Hynrei i u kynmaw i, wa i u ïeng i ha ka nongrim, u ïeng i da ka mynsiem ka u ïatylli, da ka mynsiem ka u ïamaya, da ka mynsiem ka u ïarap lang i. Lada i ym em i ïa kane ka mynsiem, ngam tharai wa u ïeng u poi sha kata ka thong ka wa phi wa nga mut i lane mang. Kane ïong phi man ko ka bor ko ïoh mynsiem ïong ong man ha ko pat tat ha kane ka election. Lada man ka snow ko jep ko pra man thaw ka kata ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw ïong phi man ïe phi thaw ïa ka miet ka bha. Bun sien u ong ki jingmut wa kane ka thaw kane u jong u nongmihkhmat ko. Tang wa nga kynmaw jingmut wa u pyrtuit ïong kane ka thaw kane u ne haduh ban tu wa phan leh sipai jingmut wa por ma don mi kane ka thaw kane. Ka ïoh mi ka jingjop. Sñiaw ïa ka election ïong u la hita sipai nangne ka por tiang constituency. Te nga ong jan ka por u phai la kane ka thaw, jingmut u man la ko. Kam ong ka thaw ïong ka Syiem Sar u ïoh ïa ka nongmihkhmat da u MLA wa. Te nga la kane ka por nga pun ïa phi ka phi nongshong synshar em bor. Ka sorkar ka emlang chirup wa ka BJP. Ka NPP, UDP, ka synshar lang chirup ka BJP. Nga kwah khana ïa phi kawei ka nuksa. Wa kane ka sorkar to ka nyngkong ïa ka BJP. Kata to hei por synshar ka Congress. Hei por u mut kane ka BJP. Wa ong ne waroh ki nongshong shnong hap shon ki ïoh Aadhaar. Ong ka sorkar Congress iti por. Ong ki nongïalam Congress. I da lei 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 ym shah ïa u Aadhaar u wan sha shnong sha thaw. Ka UG mar synshar kane ka sorkar. Mar synshar kane ka sorkar. Pdiang wat ïoh Aadhaar. Kata ba than ha passbook la hap pynlink. Ïa ka dur ration ka dur EPIC ïong phi ïong nga leh hap pynïatoh ka da ha u Aadhaar. Ka i mut kane. Ka mut u la beiñ ïa phi ïa nga. Wow ïoh ïa ka hok ïong phi ïa nga. Dei pynbor. Mynstep mynkawi ïong phi kane ka dak ka nuksa ka wa khian leh. Mynstep mynkawi. Tang bun jong u leh ki phi nga, dei ym sñiaw suk i mon ni, dei ym sñiaw suk i jingmut jingpyrkhat ïong phi ïong nga. Halor kata ka nongrim ong phi ki man mei man pa, ki man bei ki man pa, sñiawbha pyrkhat neibynta ka jingsynshar em bor ïa kane ka sorkar. Pyrkhat neibynta i jingshah ïa u beiñ ïa i ki wa duk ki wa duk ki wa thngan. Ong o jong ong man i por katni dang control ki ïa u ïong eh. U man u Black Diamond ïong Ri Lum Jaintia ïong i. Nga mynstep mynkawi. Wat ïa u seiñ Suro. U Rngaw. Chyrmit. Tang wan kine ha la daw. Wow control ïa phi ïa nga. Tang wa ong ïa phi teng teng ïa ïoh katni la da wan ki. Kit da u Suro la hap lai di miet. Kit da u Seiñ la hap lai di miet. Kit da u Rngaw la hap lai di miet. U mar to u ni. Shnong da u lai tur. Daw em ki bynta ki por ki uwir. Ha mong re ka mane hi tip chino uwir kini ne. Ong katai de tu heh doh thied doh dem ne bynta i thoh mulun nai. Ïa u bor ini ïa u tyrchaiñ kini ka chnong yong i. Ma yong i. Halor kini ki nongrim ki man bei ki man pa. Ong ki wan ïa nga chwa chneng. Lada jop u mane hi ïa leh u. Lada jop u ne hi ïa leh u. Dei ba ka Congress da wir ko ki MLA da ïa yut lut kine. Nga pynkynmaw biang ïa phi ki nongchong chnong Rowbaiya. U ong ïa phi ki MLA yut ki. Tang ki nongthap vote em re yut ki. Kam man phi kam ni. Ïeng ryntih phi u kyrchan ïa nga. Ong ïa phi ki nongthap vote em re yut ki. Ha kani ka 2023. Daw ei jingsneng ïa kani ka sorkar. Ko leh beiñ ïa phi ïa nga. Ko leh thoh ïa phi ïa nga. Ko leh beiñ leh thoh ïa phi ïa nga. Ïa u mahajan nang pynmahajan chuh chuh. Ïa u doh nang kyrtem chuh chuh. To betor mo. Ka dei ka ko jia. Ko pyrthai sngewlut ko.